kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong ka khubor ka Pyntngen iki patba khamtam iki bahayang ka Sonam bat urajar guwanchi hak bakat kum ki khubor bala penmi na rithor lai ba uraj kushwaha ubadei ubala suba kumunong yalam bahkmat ban penyap uraja udan lang bat ki bahayang uraja bat ka Sonam hakapor bale buram Khatduh uraja ha indoor kat kum ki khubor na rithor lai ba uraj uladan lang hakasngi bapendap be Lehniam ba Khatduh uraja dak badan hasenda ukpa ka Sonam ban Pyntngen yu Karkum ka khubor Hindustan Times ubasa marjan bat ko Sonam ulong ba ulai uraj ubanya hi ka kadi banyala me kibrio banwan shakajaka ba Lehniam Khatduh uraja balawan ra ya kamat uraja ki bahayang ka Sonam ki labu saw hadu santadi ki kali ban pha bu ya kibrio ban ngolam shakajaka Lehniam Khatduh uraja long ulakshman singh rathor ki khubor ki thoru ba uraj udei ubatre ka karkhana jong henman ka Sonam bar udei unong trei ubaki shanya bha Lethuru ba uraj manshwa usamarjan bat ka Sonam. Karkum ka khubor Times Now lethu ba ukpa ka Sonam ulaong ba arsngi hashwa balayo ya ka khubor ba uraj udan kti kan ka kam uraj ulawan kai hayang ka Sonam bat usong kai bat ki klem idan jing patyaw kumta nak liang ka yeng ka sam ka klem don ka nugo jing tharai sniyaw yu